Hakaba ng kong hakani kasni penpau kajing snungu ya boleh try kenra ubala yalam ini kumki khut ki jumu bangila bania syam bangnya kendu yang hakani ka por kaba kerpang bangila hakani kasni kumbangi tip aro sitluk jomo perthei madagasni gede ka sni kaba kerpang hakaba ki bangi Kristen jom ka perthei sitluk irakhe ya kani kasni Good Friday kaba de kasni kaba try no kumindi Jesus Christ u syayap alor ka dingpna na ka banta ki pop kiram dumi ki pop te kani ka por na kalian tuna kum mamikmat po banor po constituency na small ban sim ya kani kala ba pathai ko po bangin yo ban small ko tu ko ni ha ka bide bat kani kasni ba kerpang kamtam ya ki bangi Kristen ki budan kani ka Jaka kani ka district kani ka Jelah jumi ba we ha ka ju ko por ha ka ni ka perthei sitlu ni don ki babun ki balang ki jainyam ba phe po Kristen irakhe ya kani kasni oni sa kan mau maka we kesnem snem bad ha ju ko por ha ka bide bad ki parlok tani ko bomde ni ko Kristen ro kumju ki berondon ni yang tenrai ki berondon ki yang beper ha ka ni ka ri ke jumiru to ni sim bentalam na ko benta kani ki jing rakhe ko terpang mar bagitip ka pokongsan ni de ka temple ke jumi simet ka donut ke jumi ka ba mane pendon borom ni ke terten ka jumi nunggu mentau ni kumki banget ki badon asla jam perthei ya ki ba uble la suspa ini na pedeng jumi akan deka Jaka ka ba ni gidan snong ka ba ni gidan ni Jelah ka ba ni gidan kari khasi jentia ka ba ni tip kari bedut berkangam kari ka ba uble la pa bat na pedeng jumi gidan sibun ki balamat ya ki jing kerku ki jong blek ki sngi ju la le no shadir joki aga ju ko po na pedeng jumi ki don ki balamat ya ki jing susi don ki bama ya ki jing du ki batwan ba kum ta ta kendre mitip bakini ki baro ki jing du be ki jong blek ba kum ki bangai ko ni ban IT lot yeladi ban mingbu ke jing shania ke kerten jom try mon ko min jomi yes please hak bakum gani gasni nang ba jom kani kala thai ko bo bat kren ka tu ni ka ba yade bat kani gasni Good Friday ade gasni ka bangi kan mau ya ki IT no ka jom ukun batang marwe jom le Jesus Christ da ka ba usyayap halor ko din na ka banta jumi ki nompo asla jom perthei ladangin pek aga ketin ga jom blei ba ka gospel ka jom ku Marcos kala nong ka ba hasan ni lightly git hot ka ba lai pnyo lai pupa lai kundai kan penpule ki mo ilong ki ketin gi bom kumni habau jisu ula penmi no te ya ka ketin bajam ula aino ya ka mensin te ka jingka ka jong ka temple kalakat arlian nadu jrong adu tibian urang ba sipai te uyeng hajan apersya joku haba uyoi ba kumta u aino la ka mensir ula om shisha neuriu ula long ukun uble kadangin pe hakini ki kentin ba jong kani ka gospel kani ka lemnong ba kani ka dekhat ni ya ka jing krau ka jong ka bo ka jong ble kum ki bangi ki ba uble la sus pa sa ka perthei na ka mta ki pop ba ki ram di jongi la IT la kun la khama ang pe hakini ki dekhat
ia bau Jisu por bala sa iu halor keting pernah pat Jisu ula peni no te ia ka ketin bajam ula ai no ia ka mensin te ga jingka ka jong ke temple bala kat arliang nadu jorong adu tubiang bat kala pelong ia uni urang ba sipai ubodan hanta ubu yang hajan ba mar persya jong kani ka jing keting pernah ka jong Jisu aga pa ula ong shisha uni ubreu lalong ukun uli pi jing krau jong u dong pen in jong Jisu Kristus bat hadim bala sana penayu ya bat bat ni yo ban sarake pa dia ke Easter Sunday ya ke jingmi pa ke jong apa unsong ti ke mon ke jong ble po pa mar kata kumki bami kani resi Good Friday kalau resi kalau kerpam haga bangin shim halade shimet baka jing i shisha ka jing i ke wanela ka jong utrai mo pin Yesus Kristus ini haga ba sham la benut bat pai la jing i na ka mata jo bat sa utin ban sha e jing shitam ka jing nep ka jong shia ka jing dung da ki sum ni ki sipai rom ki betung do sum ki jing jinjar habba marwe ya de ting pna bat kom ta ter ki jing e ki bobo ki Jisu sha bat ni needs kem bat ni sutu ka jing e ki bakarpang ka ba nungbu nung thau do ni ki khun ki bol sus pa asla jo ka ba kong san ka lo bangi di benbu ka jing sha ki babun ki benriu adin bangi na yo ya lagi jong ki ba ki benta ki jimentok ki dan ki lanang ki belsta ki bala kamai la kaji ala jong ki kam dan ki don kam sorkar ki don ki kam lajong bat ki di ki kam ki klet no ya ki jing shitom ki bo trai Jisu ula pai la ki jong jing ki na ta jong namar kata Good Friday ka penken mau ini ya ka sacrifices ki orang ketin pare mu ka jing IT ka jing keli galong makan nungut na pring jogi ikloi ban IT na ka benta ka jing bahapat ya ka ying ka sem ya ka shnong ka thau ya di chait bandri jogi na ka benta ban pen bahapat ka ne galong lomba ka bangin gut ya ka lti ya ka jong kli bangin gut ki syukur kum bangin gut ki ko in Jisu lahikai mendam lagi tu Islam lagi pun mudah-mudahan nanti percaya namar kata kum ki bangi ide ban bu ban ide ban kan mau bagi jeng rakhe jungi ya Good Friday gani ke Islam juga lale na ka pakan long ka jeng pun kan mau ni bi bangin la ban penjanai susu yang jeng long Kristen ban bu misalnya awli tak itip lagi ni kiski kari ka cai penriu ka perthai sidlu nyai lang bagi jing e ki bun ka dan lomba ka ka klam ka badan dan menta COVID-19 ki Jepang ha ka ba ki bun selaju perthai ki mat ki jing jinja ngimtip ki e ga bersaja ki jing nawar kata Kristen ide berlong ki bala penkre ngimde shifting ide ban bu jing duai ba ngingit scam balang bagi jing duai ki bun ubli nyalam yani unyalam ya kari ke cai pendri ke perthai shit baling ong ke mar ubli it kata ya ke perthai na ko ta jomi ju ko lo pa elo ku tang ko pen in na ka ta ju kan ni ka ski ka Good Friday de ke ski ka ba la sala na ya ku Jesus ko IT na ka ta ju kamram ga bongi gide bende pan siu kuliah kalau banang penbaha banang penjanai ban buat intia ki Yesus Kristus ulai kai ni ba ni ngi scam ba ha ke jing im jing kum ki priyo kindam shibun ki jing e kindam shibun ki jing tunju ko jing im de ban yesha na ko ta ki ba kum bu job ko yesha kindam shibun ki jing e bu job ko sha du e ki ba yi ni basa lo du e ki khun ki ti lo du e ki spa ka pho ki jing don jing em ki
Dari uyaisha ya boleh try kendra. Uyaisha ni agak kerten le jom boleh try kendra. Agak boleh ulah kerku kerhayu. Agak lai pusha, kendri pusha, syak sis pasha. Berkata ni kumki hun di juga selam putih. Ini uyaisha bu dua. Rengkar bagi dia benbut kumki banget. Bagi dia benbut ya ki jing batai ki ba kumka jing im le jumi kenjadok. Beri belum bagi porsen syar, sorka, beri benbut nanti lem bagi jeng tuan. Maka ketin ke orang, jeng ye, lem bagi jeng le, kalau nggak bayar. Nama kata, ide benbut jeng tuan, benbut nanti, ya kita dah, kita pun kita beri benbut apa im asla jeng kene kete kumki para nongshong snong kumki bangai kumki parlok barok kene kesengi semua kenal saya sim, tu ini sim. Bahkan ini Good Friday, bahkan ini Senin, bahkan ini Sepoteri, jom April, ada jarak tu. Kan long kajing line bor, nak kita jumi baru, bangin nang penjanai susu. Ya kajing long Kristen, jumi bangin siu keliang, dah kau bahatan, ya kajing IT no, kajing jus terus lagi jengim, nak kita kau jumi bangin siu keliang lagi kambal ha, ke bangin le asla. Please.